Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Rai mynsiem ïa ki samla Khasi ka Bri u Hynñiewtrep. Namar ka jingtrei minot ha ki kam ki jam, khlem kheiñ ïa kaba kumno ki briew ki long bad ki trei beit ïa ka kam tang ban im jakpoh. Ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka dei ka jaitbynriew ba la kheiñ kyrpang da ka ri ka pyrthei ïa ka jingtrei minot ha ki kam, la ki duk ki riewspah, ki trei hok, wat kiba don jingduna hi dkhot met, ki wad ïa ka jakpoh ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Na ka liang u Antor News u wan wanrah ïa phi ïa kawei ka khubor lyngkot ha kaba ïadei bad uwei u samla na ka shnong Jylliew, Sutnga, East Jaintia Hills District. Uta u dei u samla Join Dkhar. U samla Join Dkhar u dei uwei na ki longïing longsem na ka kur ka jait Dkhar na East Jaintia Hills District, uba im kyndoi jakpoh na kaba leit bylla kylleng ka ri Khasi Jaintia da kaba tyrwa die jaiñ ha ki sngi ïew. Dang shen utei u samla Join Dkhar u la ïoh jingbylla ha Shillong na kaba leit tyrwa jaiñ ha Motphran bad Ïewduh ha ryngkat ka jingïarap da u diengshad ban lam lynti. Ban tip kham bha u lad pathai khubor u la ïoh ban ïakren khyndiat bad une u Kamai jong nga ba ïuh ruh haduh katta katta sa kawei ruh. Namar ka khmat jong nga ruh ka long kumne, sa ki briew ruh kim ithuh ruh nga bym ïohi, ki ong ki ha jingpeit jong ki ka khmat jong nga nga ïohi ha pyrthei tang ba pleng dei ngam ïohi ruh ka khmat, nga lyngngoh nga dum ka bneng ka pyrthei. Te na kata ka daw sa kawei ruh ki para doh para snam ki kynthei shynrang ruh ki kim ithuh re nga ka jingduna namar nga ïaid kumne sharum shaneng ruh kim ithuh re. Teng teng ynda la thied jingthied ma ki ngam lah ban pynphai lane ban ai kutia lane. Te ka hangta kin sa tip, oh, phim ïohi mo ba, oh, ngam ïohi re. Te sa kawei ruh ka jingïarap thied jong ki ruh duna bha namar balei, namar ki ong ïa nga namar ha ka jingpeit jong ki nga ba ïohi. Te nga trei nga ktah kum kine ki kam. Sa kawei ruh tharai ki pait poh lane ki i kumta kein ym dei ba bishni tang ba ki ong briew ba ïohi te kim ïarap bha re namar don kiba ïa tip lane ba ithuh ba ngam ïohi re don kiba ïarap. Na ka jingïaid lynti jong nga bad kane u deiñ doh lieh don kiba tip, oh, ki para doh para snam ruh ba ong balei phi leh ak matlah kumne, balei phim trei phim ktah namar kim tip te mo haba nga peit ka khmat kumne. Te kim tip re nga pynshai ïa ki ruh teng teng kim ngeit re. Te kumta kein nga ka jingmih jong ka jingbylla jong nga kam da mih than re haduh katta katta. Mih tang 100, 200 teng teng, teng teng 300. Ha ka sngi don ha ka sngi. Kumta kein ba. Haduh kumno phi ïa wan ban die jingdie hangne ha ïew, bad kaei ba pynlong ïa phi ba phin ïa wan die jaiñ, haduh ym don shuh ba kyrshan ne? Em phi ba ka long kumne namar ha ïing ruh, ha ïing ha sem jong nga ruh kam ngam don kmie don kpa re. Sa kawei ruh ngi ïa don saw ngut shi para te ki para jong nga ruh ki ïa ïoh briew noh mynta, ngi sah tang ar ngut bad hynmen kynthei. I bad ki khun pyrsa. Te kumta nga don kata ka jingkitkhlieh ha ïing malum mala katba nga lah wat la nga long kumne ruh. Haba U Blei Nongthaw u la ai ïa nga ka jingbuit jingpyrkhat wat la nga duna ruh don ka jingsngew lem ïa ka jingkhia ha ïing ha sem. Te nga pyrshang ban wad lad wad lynti kein ban wad kam wad jam khnang ba nga ruh ngan lah ban pyndap ha ka jingdawa ha ïing ha sem ki pyrsa bad ki hynmen ki kynthei jong nga ba ri ba sumar ba peit ba khmih ïa nga ha ïing ha sem. Te na kata ka daw nga wad lad wad lynti wad paralok parajor na jan sha jngai ruh ki ïalam ïa nga ban poi shane sha sor ban pyrshang katba lah ban bylla katba lah. Da lade hi khnang ba nga ruh ngan ïoh pisa ban pynmih pisa katba lah lang ba jingïarap ki para doh para snam ki kynthei shynrang na jan na jngai ba wan poi shane sha ïew. Te na kata ka daw ki ïarap thied katba ki lah ki ibit ibiang ki jingthied jingduwai jong ki te mo nga die ki muja bad ki jaiñ ki tawel ki patlun ki ei nga pyrshang ban die shane. Te lang ba jingïarap jong ki malum mala nga ruh nga la ïoh pisa ban kyrshan ha ïing ha sem kein ki pyrsa ruh nga ïoh ban pynthied kot pynthied sla ban phah skul namar pyrthei mynta ym long re ban shu shong beit ha ïing khlem leit skul khlem leit pule. Na kata ka daw nga bylla katba lah nga kyrshan ha ïing mynta katba lah nga ruh nga shakri ïa ki pyrsa. Hadien habud ïoh lehse ki don ki jingnang jingstad malum mala ruh. kin sa ïoh ïa tharai na lyngba jingtrei shitom, lyngba jingkyrkhu Blei tharai ha shisien shisien kin sa ïoh kata ka soh jingjop kumba nga pyrkhat nga pyni pynkdaw ha ki pyrsa, khamtam nga ïeit bha ïa ki pyrsa mynta, ki khun pyrsa jong nga. Ki ruh ki ïeit ïa nga, te kata ka daw nga ban pynpop skul ngam kwah ban pynpop skul, namar nga kwah ban pynleit skul ïa i, namar kim ïoh jingnang stad kumba ïoh kiwei. Wat la nga jingjar haduh katne ruh nga kynduh lynti ba kin ïa jam ne kin ïa poi shakhmat kumba nga thrang. Te mynta nga die jingdie ha ïew ha hat. Teng teng ïoh bylla ruh, ïoh bylla hi teng teng ruh ba don kiba ai bylla ïa nga, te nga bylla katba lah. Te nga trei shitom de mynta khamtam, ym dei tang ïa nga marwei ruh, nga pyrkhat jngai de mynta ki pyrsa jong nga ba shem jingjar ha ïing, ba shem jingjar ha ïing ha sem. I pa jong i ruh ym don re namar ngi sah konswet sah rangli ngi sah kumne. Te kumta kein ba ym dei ba ym don ba pynbor ïa nga mano mano, tang ka jingsngew jong nga, ka jingthrang jong nga, ka jingsngew, ka jingkit jong nga, ka jingsngew jong nga ba khia ka jingkit ha ïing te na kata ka daw nga pyrshang ban wad. Te don kane ka Blind Lead Trust ba ai jaka sah ïa nga ba bylla mynsngi shane. Ai jaka sah wat lada siew 100, 200 lane 500, 1000 shi bnai ruh. Nga sngew burom ïa kane ka seng ba don kane ka seng ha Nongthymmai Blind Lead Trust ka kyrteng kane ka seng ha Lawjynriew. Sngewkmen shibun ba don kane ka seng ba ïarap ïa nga ba ai jaka sah ïa nga ba bylla shane katba lah. Ïoh 100 le 200 ka jingtrei shitom hi. Ym dei ba shu shong ba i kumtu shu kli kti ha ïing ha sem. Te namar ki shakri da lade lade hi ban trei ban ktah.